Balei bad haduh mynta phi dang wan ai press conference? Ka jingslem jong ngi ban wan ban ai press conference kumne ka daw long, ka jingslem namar ba ngi hap ban leh kynduh ïa ki briew kiba mih kane ka kyrteng ïa baroh. Ki katto katne ngut ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency mynta ka sngi ki la mih shakhmat ban pan jingshai na u MLA barim ka Sohiong constituency, u Bah Samlin Malniang, halor ka jingjia ka pisa kaba ki dei ban ïoh na ka MLA scheme. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah John Wankhar u la kynnoh ba hadien ka jingïoh ïa ka RTI, ka scheme ba tip kum ka Special Rural Work Programme naduh u snem 2018 ter ter haduh u snem 2022, ba ka dei na ka MLA scheme kaba khlem poi sha ki nongshong shnong. Sngew ban pynpaw ka jingsngewdiaw bad ka jingsngewkhia halor kaba ïadei bad ki MLA scheme kiba don ki nongshong shnong ki phah ïa ngi ban wad jingtip lem. Katkum kane ka scheme kaba ki ïoh, leh khlem poi sha ki. Ngi da ka jingïarap lem ka jong ngi, da kaba ngi lah, ha kaba ïadei bad kane ka Special Rural Work Programme, SRWP, jong u snem 2018-19, 19-20, 20-21, bad 21-22, kaba hap hapoh Sohiong constituency. Ïa kane ka RTI kaba ngi leh lyngba ka jingbthah bad ka jingkyrpad lem jong ki nongshong shnong. Ngi la leh naduh ka por 12 tarik bnai ba 7 2022. Te kine ki jingjia jong kine ki scheme, sngew ban pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw. Namar ba don teng teng kine ki paid nongshong shnong jong ngi ki mih ka kyrteng pat de sha ki kam poi. Ha kaba ïadei bad ka UC ruh la submit. Kane ka jingleh jong u MLA jong ngi, MLA barim jong ngi, Bah Samlin Malniang, ka la buh ïa ki paid nongshong shnong jong ngi baroh ha ka umdum, khamtam ïa kito kiba la mih ka kyrteng. Phi ïoh, mynno phi ïoh? Phi ïoh pat ka reply? Phi ïoh pat ka reply? Kato copy kan? Ïa kato ka jubab. Kane kan mynta ba ngi ïoh ngi. Kano tarik? Tarik bnai ba 7 2022. Te balei bad haduh mynta phi dang wan ai press conference? Ka jingslem jong ngi ban wan ban ai press conference kumne ka daw long, ka jingslem namar ba ngi hap ban leh kynduh ïa ki briew kiba mih kane ka kyrteng ïa baroh na kata ka daw. Te ngi hap ban leh wan ïa ki namar ki don tang wei arngut kiba ong ïa ngi to pynwad lem ïa ka scheme, balei ka jia, hynrei da ngi la wad pat ïa kane ka scheme, te ngi shem ba ka bun, ki bun ki kyrteng kiba ngi ïoh. U la ïathuh ba don na ki briew katkum ka jingthoh ha ka RTI la shem ba la mih tang ka kyrteng hynrei ka pisa ki khlem ïoh. Bad kane ka pisa ba ki dei ban ïoh ka long 20,000 lane 10,000 marwei. Kine ki dei 10,000 kawei ka longïing, ki don kiba ïoh 20,000. Katkum u snem, ki ïa katkum u snem. Te ngin ym lah ban ong ba katno baroh ka dei. Te hynrei katkum ki jingïoh jong ngi pat de la bun bha ki baroh ki briew. Na pdeng kine ki list ba ngi ïoh, ki dang don sa kiwei ruh kiba lehse ka long ruh ka jingkyrpad ïa ki paid nongshong shnong jong ka Sohiong constituency baroh kawei, lehse la don kum kita kiba mih ki kyrteng hynrei kim ïoh pat de ki jingmyntoi. Nga sngew ban kyntu ïa ki, kin hap ban leit mih shapoh ka block office ban wad ïa ki jingtip kaba bniah.